Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakan huan jong kibriyo kibran jingduna hakit khotman kibran hapo kashatri jong ka Federation of Persons with Disabilities kila berngem man pencur susu ya kijingki lara ka sarkar jala kadang apps ngap menti halor kijing dawa jongki kata ban pentrikam ya ka bah thongkam ka ba tang 100% haki office rekam ba peroper ya ka bala mangkarpang na ka banta kibriyo kibran jingduna hakit khotman kane kijing berngem jong kibriyo kibran jingduna hakit khotman kalong hadien bakila pelong da kijing song kalan mengor haka laitrek mentau benai no pra arjar kat kendai haka ni kenung ba Shillong komisi benta ban persa ya kajing bam petrekam jong ka sarkar jela ya kene ka bah thongkam ka ba 100% kat kum ka hok ka balatep kum ka Right of Persons with Disabilities Act 2016 u president jong ka Khasi Disabilities Association u ba Starwin Khajana haka jekran berkinau pathai khobor ulai tho baki jingkular jong ka sarkar hadu menta kimsem la urlong satya namar ba kitnat ki badai pet haka baidai bat ka jing thongkam thongjam kim shamla pentrekam pura yakini ka bha baki brio ki badan jingduna hakit khotmet ki dai banyo haka joko por ulai thoro balada ka sarkar jala balai lam ka kunhon Meghalaya Democratic Alliance kadang yai le menti ki jingdawa jongki ka Federation of Persons with Disabilities kam ban se banwat ya ka hok da ka black tiet ya ka jingkhang jong ka yeng shari Meghalaya High Court bat ban kantai ru wat ban yeshim banta haki election ban jet nam mekmat shaki yeng darbar thawan ki ban salong nang ni shakmat kadau ko baklong yangi bangin song kalai mungwar mentakasni da kaneka Federation of Persons with Disabilities ka kanduan ka badan indru teligi sen bape igibri gudan juguna khamet baper ko jala Meghalaya kalong nada baka sarkar ka klem chiptia ye hagdi de akam ajam joni igibri gudan juguna khamet ko jala Meghalaya te nilai ya kendu ya uba karmen sela menteri jongkatana sosial welfare akar pulai tarik bat hadin kato nilai yo ya kajubab na hau benai oktober bakata kajubab ka wa yang kampen hun setia hak bidai baki beri gudan juga komet te na kaliang jongkata kajubab uang ba kito hang to ba nilade pan implement lade ya kaneka bahakam ba jam jo gibri gudan juga komet kita sarkar ba fer kadba ka jingsham jongi pete ba kitna sarkar baper kim di chu sadia yangi hak bidai ba kaneka bahakam ba jam lada ka sarkar ka kamla ban kam pentri kam ye kini ka bha jongi lese kanlong ka jing du men sim yangi gibri gudan juga komet wat la kataro ngin persang lagi we kilat ro ba kumno ba ka hok bagi dei ba bahakam macam kan tregam hapo ka jala Meghalaya haki bidei ba ka kibri kibran junior ka plat trei haki kam sarkar ba fer nadu bala pentrei kam ye ni ka at jong kibri kibran junior ka adu menta lakum hapo hapo ka jala Meghalaya te haki bidei ba ka central government de kibadon hakani ka Meghalaya yimten sabar te lakum no hapo arphawut ki bala pas ya ka matrik le singala banong bala pas ya ka matrik chaning te idon hapo saus pa ngot hapo ka jala Meghalaya te wat la kata ko de jingken ko bakalum tila bantam la ne duna te kumbang i ka Assam hagini gisni ka penmi ya ka backlog na kamta kibri kibran jiduna hagi department aspa sau ratli tangga 3 te lada ka sarkar Meghalaya kan but ya kiwe pa jela pori India banle backlog haka jela Meghalaya ru tang sinle kamut lalut lut kibri kibran jiduna kamet barkan long ka jimentoy om tang yangi hande ya ka sarkar ru chu hakibi dei baka sarkar leng baka jubab ka bangyo no Minister of Social Welfare kini gisni ulapan kre yangi ba ban le da kata ka roster system gamut ba ban lum jing khenye ki brio ki nong tri kam sarkar hagi department baper handai menta la system handai kata ka jing lum jing khenyo ki kampat de padu menta te lada ka sarkar kamon ban pentri kam ban khenye kata ka roster system tang chibna ru kala te halor kata
tengi sutu ba ka jingken jong ka sarkar ka ni ko rostal sistem ru ka klem ong ba andang le dep khen yin le baklok ka klem ong kum ta ka ong ba andang le dep khen yin examine chua la da examine chua kamot ban penslem yang i kibri ku dan dina kot ban yo kami jam ye halor ka ni ka jing ka bangi kendu te na kaliang jongi ni le rai lang ba ngin pelong biang ya kiji ya ki haka khat khandai jarik bentau nai hakani ka ju ka hi ka jaka ba ngin penbor ya ka sarkar bahkan petrikam ya ki ya ka bahakam jongi haka jela bat lada ka sarkar ka kam chim kia halor ka taru ngin nang meteng su ya kiji ya ki lakum no alsin chibnai te bat ru ba ngilai don ka jing thumu kong federation ba ngin le ban ya kendu ya ulat ke jela kini kisni bat hadin kata ngin sa lejru syaki bor ki ba hakli kum syaki ying bisar na ganta bang nyo ya ki jing bisar hok hak bidei ba ka bahakam ba jam jom ki biri ki bidan juduna kan ka jela ba kastor kan mekalaya kamla satya ban petri kam kat kum ka in the right of person with disabilities act kata 100% bandung kami ki biri ki bidan juduna kan ka sarkar ba kum ka federation ngi kendu ru sibun ki jing te habede bakata te nadu nang ne sakmat kum kibri kibran juduna do kan ngin kendit benri uno ba kibawan pentame yangi hakapor port election kibal jule bah yangi hakapor election kibri hakapor election kibri kibran juduna do kan hakapor election ki kain kum kiblai kiwan sha kian bu na yin henry hakapor ban tebut ya ki bamla te andai la election ni sulong tang kum ki nyut kinyer ya sengala batong ki bang isa nyu ben ha ki babun kiliang te ni kentu ya ki bri ki ben juduna do metro nang ne sakmat ba lada kalong kum ne nyindai satya bat ka federation kan kenturu ki bri ki ben dunar ba nyindai satya ban ya simmenta haka no ka jing pelong election lada ka hok ki bri ki ben juduna do kampat ulong hak